Dengan sebelum bertanya akan eka video habe debat ka personal interview test mo norba idon ki bakali ong ki jingkali ki bakumno kenwan habe debat ka humgat lane ha kami klia polis rumju subatai lupa teman marba humgat ada penmi result ki erteng lami namta ka personal interview dengan syarat ban penbatai katukan detali ki points te ka syong sapi bede ban penkre bat ba namar ba kandidat kibun kamla are ban long kaju karkom jingkali ka change be jumla are bang don teng mar labon plat ho tu way don kali tang ar lai tli jingkali ho way kali ho way kali takara umla are ban ong lepa te belong ready be kata mo te kibala kham hemak lai teng gila page oh la he lupa ra yo kono rubun bla yo lupa kum kita ro kinam da kali thanshu kishu kali oh kumta kerteng kumno sinong nei kumta tater kata ro ko way ma tong balong halong ready be ba pen krebet dengan subatai poin kumba katukan Itali poin kuman kong long gaya physical appearance and personality ka long kumno phiriam phipong kumno phipin I kumno perbarung katar ko way kasyong kamut ba ndap larung hapo phiri benang banda panjing bit lene me ai kominsa la bandrung mupta ka phikren khasin we kono alis phi kali nderi ban shurung karung shuaban shong ru da ong shwa kana sit ane up shwa hadu bakinda ong ba okay you can sit then philaban shong nderi ban shurung shong lo bejarak kata phi aplong iba ka jingpong jung phi phong kumno alis pen I kata ma nderi ban shulej mi nak per lej kum to ku juk jarak nai phong juti phong slipar kata de adu poin lupa te alis pen I kata ka appearance ke jung phi ke long ha kata ka dur kai tenang ta kisah kali jengkali phi kali kerteng kali ke snong kali kata ta then mta kan kali kata ka general awareness ke jong phi mo any general knowledge kin kali kan baki kwa ban kali mo suang phi ong ngai snong nang ta kin kali ki janga jong kai kum ta u MLA jong phi kum ta ter kan no ka jing jangai lane UDC jong phi simple basic kin kali umne mtai ka shong ga depend met nanang kin kali sho bila ada kelas ayu okay kin kali pang mtaro kin mix mla are ban ayu tuma shulong hablong ready kita ka general awareness mon ba jong ka meklia kamta me ka shinong ga jong phi ka district ka jong phi kata kare ga banikong ne ba ar jong ka meklia malai jong meklia police ki he ki han kamta dar long ready kita gi general awareness phaban puli mo ban nang wa pinla ban jawab Kila ban change dan tentang kali PR lat lagi usia tentang kali te tumal hablong ready kita mah dan karjing long person of mind segi jong pi alertness leadership qualities kita buat ba hakatu kapor ba kali kila ban twist ka question handuk ano pilong nang haban sutu kumta dakter hab sutu semua pi nang kumno ban jawab tentang lada pila kala jawab nang pi susngap no mlai kata loss point lupa tela da phimnang obai phimnang alis pini be kata ka jinglong jong phi umta da phiju nang lo mala ya thu kata kan ya kata gore an tela da don ki suppose phila mar document ta kila da don pa tama phia bra hi ki document phi ki original ke bro pidon no ki extra document phia pan I be yang tu shu pidon computer knowledge I be pidon sports I be pen I be any certificate penibet melelera te lada ki plus ni ki plus kata kamde hapi ka shong haki ken ndala ai haki ki ba o ne lo khambiang am ta lada kim plus kata ka ko ka marks ro ndai plus ka interview ken ka o ne la khambiang la lo qualify ta te katar ko ka long plus point lada pi biang ki hibun dokumen kata penibet melelere ainam ai te sopen mar kelas kelong ba ka communication skill jongpi anak kan no binang ban communicate kan no binang ban keren kan no binang ban jawab mta tartar kata di kamen general awareness communication skill ka phong karyam ka bej ka jingle ka jofi kita hi gimen non tam ran kata martang san phomak ba te long ready kita ki bang adap ai phim ta phya buat hi phi phya prepare ma phi kumno ban jawab kumno ban long ayu ta ka shong sa phi karyam ka bej e kata shong singa try plus tu kita abang general sangne mur balas tu ba kadebej tang ke India hi tang po mekhalia hi amdei hangnono te khamtam ka snong ka district ke jongphi kum tatarter ki ba pawnam ka district ke jongphi kum ne umtai kan twist ki jikali ken yu ka shong umtai te all the best namta gitu kibla mi kerteng namta ka personal interview te sapun khreb ha na kamta ka personal interview mo ta kan nei hi kulejbon